Series Black Ops gameplay. Baba. Baba, wan shane. Mynta hangne nga pyntip ba shibit ba 7 baje. Mynne nga la sdang ban leh ka live video tang ba kam long em. Ka dei network. Nga don jaka ba duna network. Te mynta ngan ïathuh na phi ba shibit 7 baje janmiet. Ngin upload ïa ka bynta ba 11 bad ïa ka bynta ba 12 pat ngin pynkut noh ha ka 23 tarik. Te ka por te 7 baje hi. Shabong. Balei kine ki ba peit ba ta lipstick ne, ta hi ta lipstick. Ba win nong so tun. Hello. Shibit por 7 baje, ïa ka part 11 ngin pynlait. Nangta pat, ïa ka ba 12 pat, ha 23 tarik. Te mynta ngin ïaleh shitom ban pyndep noh ban pynbit pynbiang ïa ka series ban pynlait shibit. Te por 7 baje, nga la kwah ïohi palat 11 kloi mo haduh 7 baje se. Hooid, 7 baje namar balei em. Nga shait pynlait 7 baje namar nga antad ïa ki battery office kumtu. Te 7 baje la poi ïing te kiba mo, ong ki bym shong ïing te 7 baje te la poi ïing. Ki long kmie, ki long kpa nangta ki khun samla ruh kumjuh. Damin. Oi. Hello, hello, hello. Phi wan shoot mo sha ne Mawlai Umjaïur ruh Hong Kong ban la. Hooid, ka don kawei ka scene kaba mar sha my class mo. Te ngi ïaid nangtu ngi poi stand bus. Te nga wan bad i paralok ngi pule lang stage ne hu, te nga kwah ban ai bynta lang ïa i. Te nga wad jaka na long ba ngam ithuh briew mo shitu. Te nga shu ïaid la ïaid kumtu nga poi ha Mawlai Umjaïur. Nga ong ïa i paralok, ong ïa ïa, ngi wad kano kano ka jaka ruh mo ngan sa ïakren kein mo ïa ki ba sah sha Mawlai kumtu ban ai lang. Ïa don kein kawei ka phyllaw. Te nga rung hangta nga khot ïa ki ba don ha ïing nga ong. Sngewbha mo ai mula lang ne, nangta pat. Phi shah ne ban shoot ïa i mula khyndiat. Te kita ki kong ki bah ki ba don hangta ha ïing ki ïa, ki ba ïa sbun ha ki ïa ai. Ki shong ta phyllaw ki ïoh ban shoot ha ïa pop Umjaïur. Ka dei ka scene kaba janmiet hi ka dei ka part ïa kumtu 9 ne 10 kumtu la klet. Te ka bynta ba 9 mat. Te mynta nga la sngewpyngngad jabieng. Ba la dep lut ban pyndep ïa ka Durbula tang i Bah Skhem Tron in edit. Te la bun ba la dep. Ka bynta ba 11 lei tang ban premiere bad pynlait. 5 baje ngan premiere pat noh te 7 baje ngan pynlait. Hell shooting. Hai kong kong best part ka series jong phi khublei shibun. Nga ruh nga sah shane kein kong ban la. Oh. Da dei ba tip la contact ïa phi tang ba. Ngi shu wan kyrkieh kyrkieh pat. Nga la ap ïa ka video jong phi. Lait kloi se. Dang biang pat 7 baje namar kumta. Ki ba don ha ïing te da pynlait mynsngi ruh ki ïoh peit. Te antad beit ban ïoh peit lang ha juh ka por pat kham sngewtynnat hi ïoh peit lang ha juh ka por pat. Te 7 baje te phi la dep ki kam ka jam. Te nangta ruh ki ba leit jingleit ruh poi ïing hi 7 baje. Te tang ki ba shang miet te mo ba shah kam ban hap poi miet te. Lum lang um long jong kaei mynta. Mynta kane ka bynta ba 11. Mynta ba la dum kloi ka bneng te 6 baje ka la long 7 baje ki para ba kwah peit te ki la thiah lut syn ei ki para ba plie bym ïoh peit kai lang. Tang biang pat 7 baje. 7 baje. Kan shim por tang khyndiat ka bynta ka ban kham jrong kan dei ka bynta ba. Kan dei ka bynta 12 kan jrong. Imat kumba 20 tam minit kan don hi ka bynta ba 12. Ang buh pha shong ha phone mo. Network. Report remove. What is it? Oh, you know, to come on. Kam jrong biang ban pynlait. Ne kumno? Palat noh. Skhem. Khlem ïohsngew re paro. Skhem. Ïohsngew re. Hooid nga khlaiñ DJ Entertainment Official. Ïa nga te biang 7 PM ba mynsngi ngam don ïing sa tang 5 kynta la ïoh i biang. Ïa ka Durbula ba kan kham itynnad tharai. Ha, pyrshang hi ban kham pynitynnad. Tangba ngam tip pat kat ba la ei hi, ha pyrshang. Nga peit noh mynta hi. Mynta pat ïoh peit re namar ba bynta ba 10 haduh kaba iwei, kaba wei. Te ka bynta kaba 11, 12 ka dang sah. Te sa ap ïa ka por. Namar i dang rit channel em, te ngam pat lah re ban upload man ka sngi. Biang kein kham kloi kein mo. Wan ko par mo. Ïa ki paralok kiba ong hi hi te la shu hi beit tu. Ngam lah shuh de ban pule kyrteng. Dashi Tongwah. Kwah ïohi noh ba na la kloi mo. Hooid, ym lah ïohsngew re. Ka por ka ïa start ïa trei smat ka kam wut wut. Namar phin ïoh concentrate bha namar ba kane ka Durbula kat ba lah hi la ïaleh hi ban wanrah ïa kita ki jingmut. Ym dei ban shu shna la shna thurmur. Haduh pat ba katno kan don. Ka Durbula kan don haduh ka pat ba 12. Nyngkong lei nga ong ngan pynkut noh tang ka bynta ba 11 tang ba la peit ani ka minit ka la jrong palat em. Te ka la jrong palat te hap ban divide noh hi ar tylli. Te kan don bynta ba 12. DJ Durbula pat ba katno shibit, shibit ka dei ka bynta ba 11. Tangba kane ka story Durbula ka dei kum kaei kaei ba la dep jia lypa. Katu ka, nga thoh kata ka dur kein ba katu ka khynnah ka pule ka story se mo thoh adai dei kaei ba ngi jia ngi mad ha ka jingim katu ka khynnah samla katu ka bani ka pule ka story jong ka te shu kan Bad ïohi shibit pat ïa ka jingpule story. Ka dang don tang ka bynta ba nyngkong, ka sa kut beit ha kaba ka pule story. Te sa peit bniah na bynta ba nyngkong, lada phin peit thik pat thik pat. Kan shu long ba jom. Thias live stream bad i sister Kumbai Marsing, khublei bro. Itynnad bha ba phi ki. Khublei Lumlang Umlong. Best ba jrong kein khlaiñ Kharkongor. Ka shim por palat ha jingshisha nga sngewtynnat bha ban shna jrong tang ba ka shim por palat ani. Por ban shna ni ka shim por ha te wat sngew ei ei. Katba lah hi nga leh ban pynjrong hi ba kan don hi ka 10 minit ei ei. Te mynshuwa lei kynmaw ba ngan ong tu serious ka. Ki kumto i dang don ei kumba hynriew hynñiew. Te mynta ngi dang kham lah ban pynjrong. Te kawei ruh dei ka jingpeit bha ka jong phi, phim ju skip re ki video. Ba nga check tu peit u phim ju skip re te kam duh nong ka ngi ki nongshna ruh lada phi peit beit thik. Te wat la kata ruh, lada ngi shna, i nongshna bapli milo, i la shna kam bha te. Long ma phi ruh ki nongpeit phim boring re ban peit, lada shu shna beit kumba peit drama kumto pat te. Ngan ong kumno, lada ngi ruh ngim shna bha ruh phim peit kumno ma. Te ka dei, te ka dei jingpyrshang kaba rit em. Te nga kyrmen ba u snem thymmai ruh lada ngim don lockdown, ngin sa ïoh ban wanrah biang ïa phi shibun ki story. Ha ka serious beit hi. Tang ba ha u bnai January, February nga lah ban sangeh namar ba nga hap ban January hap ban khreh kot, February hap ban exam. Nangta bnai March, let's say nga lah ban la ïoh hi ban pyllait video biang. Ha kiba jan kut u March kumto. Em mar nga la kwah peit palat phi kongkong. Best, mano ine, Kan Star Kharpuli. Ryngkat Dhar nga la kwah peit, tip mano ba ïoh ïa phi. Ite ba bun ïa bha mo kong ba sa shna biang da kawei pat mo. Duh duh snai. Hooid sis. Por leit Nongstoiñ te ani phim tip re heh nia. Over namar balei la dep practice em kti Nongstoiñ te kynduh ki por leit Nongstoiñ ngam lah ka shuh re. Ak kren bad ki para shnong Nongstoiñ ruh u la La flow te, namar balei la practice. Lypa te ka ktien Nongstoiñ. Hai kong kong best ha series jong phi nang ïaid shaphrang. Kyntiew biang Kharthangmaw. Khublei. KBM review. I really miss your reaction videos. Please do make a few more. By the way, I like all your video. Khublei shibun Sir KBM. Ki la long uwei i actor Khasi ba la pyni sha kata ka, ba kata ka, ong ka acting skill jong ki artist Khasi jong ngi kaba la long high em te ngi kiba bud mynta ruh ngi ïoh mynsiem na phi ruh. Phi leit class aïu sis? Nga leit, nga dang pule MA mynta. Nga pule aïu tip phi, nga pule MA la jan dep hi. Te ma nga lei phi tip ko nga itynnad bha ïa ka short story jong phi nang ïaid shaphrang. Mesha Jana. Khublei shibun sis. Eba Risha Mawleng. Best part kong kong. Nga ki story jong phi. Khublei shibun. Kham kloi. Kham kloi kumno tu. Kwah peit noh kloi kloi. 7 baje pat. La donkam gang sa ong lang mo kong kong. Lum lang em long to. Pynmih kloi duh duh mylliem. Hooid to. 7 baje. Kloi kloi sa kong ban la miss bha ïa phi. Ngam jingïap peit ki video jong phi. Kong mem nong. Hooid to kong. Na long kumno miss phi poi Nongstoiñ hato ka sngi. Ka long kumno. Mano? Combine Marsing. Ka don ka vlogs video. Ka don ka vlogs video nga sa pyllait, ynda la dep pyllait lut ka dur bula, nangta nga sa pyllait tu ka vlogs video, nga edit ka jai. Nga pdiang tu film, oh, ma ïu tu, Mawlyngkhar, Mawlyngkhar. 2009. Nga poi tu lum Mawlyngkhar, ngi shoot ïa ka film ki ummat hi, katu jingrwai, tu ki lum tu ki por dang jyrngam. Te nga poi mynta pat. Nga poi mynta pat ki la sawrang tu ki lum. Tang ba la wan biang ka ïom pyrem te kin sa jyrngam biang hi. Hei Marchnong, Ling Star Khajana. Oi Marchnong. Nga la kwah ban ïohi kloi nga. To la kwah dap noh 7 baje bas pala video jong phi. Oh, pynstet noh baje. Pynstet noh baje leh kum por ba dang leit skul nga mynshuwa shet pynstet beit ki baje namar ba nga ban kham stet da treikam. La kwah ïoh, la kwah tip mano ryngkat dkhar. La kwah tip ïoh panah ne ïoh kpa trai. Tip shuh ma. Dang nang ban jied te ïoh panah ruh bha hi. Te dang nang ban jied pat te shu. Mynta mo, shu wat la wat kulmar pat te kaba ma hi. Te ngam tip pat ka story dur bula pat ka ai jingmut kumno tang ba. Kane ka story pat, ap sa peit. Sa peit ngam pat ïathuh ra. Don haduh pat aïu ka dur bula Pens Nongbri. Ka don haduh pat ba 12. Ka bynta ba last part te kan kham jrong. Kan ym lyngkot re. Te nangta pat Monica Bla. Bhalang Sutnga, khublei, hai nga ba sa short video series jong phi, khublei. Coming Nonglang, mano ba ïoh ïa phi ha kato ka serial dur bula. Sa peit mo, ngan ym pat ïathuh ra. Ngan ym pat ïathuh ra, sa peit. Phi sngew bang eh, hane Nongstoiñ tu sngi khriat rei. Na phi sa bet Kharbani. Khriat wan malu mala ta de. Ta de khriat eri kata kata namar bule ong nga la riam chong sa kawei di riam chong ra di kawei riam riben. La riam riben ha peit. Full la heh sa jan. Paw chi irat la riam sa ait beit hur ong te u da khriat ma kana ro la irat. Por di rum chu nan u la chong chiat ha namar kawei bu. Biasa ong ha Nongstoiñ chu Nongstoiñ namar bule ong ani nga kynmaw doh. Ka en kawei ka shawl. Kawei khoila. Bu chitanat ha nga ka juti. Ta de mut di thied ro ong la mut di sei pisa ïa po ATM ro bon bru palat cheng lain ong. Te u soh khrai la cheng cheng chok kai dei. Ta de da poi biang sa chisien te ngan sei pisa lypa noh nga sa di thied. Ani ta de, tip di lut man ki jan. Nga ba sa chu Nongstoiñ plus khoi ro khoi. Bad sa kawei ro ka long toi ro ka bha, ka long khoh ro khoh ram rei. Dei chu duh ïa long toi da di chu leh mtu mtu te la ur beit. Chu Nongstoiñ da phi tip nga poi nyngkong ong sa kawei nga chap beit ki tiar nga ïa. Ngam ju i bru rei, ji bru rei beit. Ngi lam tu beit ki tiar beit te de ur rei beit. Bha bha long toi bad sa kawei ro khoi bha. Nangta pat. Ngam lah pule shuh comment jong phi. Ama, katba lah ei. Hanam to. Hi Miss, jingbest ki story jong phi kwah peit wut wut. Shibit hi, shibit pat 11, 12 te 23 tarik. Nga kwah mih noh kloi te Miss Rolling Star Myrthong. Shibit 7 baje. Ai bam kloi ki khon, ai bam kloi ki sniang, ïa set kloi sjer. Te la shiphang la choh peit la, te da, te myntrei sorkar, myntrei office ruh, da la wai trei te la shoh peit 7 baje la poi beit ha jung da block ma kane kali ruh da ym no. U kham best u pana ish khong yong. Hooid, don de ki pana kiba best ruh, ym dei baroh shlong ka story noh kali kai ruh ma. Te nangta pat, katno baje, 7 baje pyllait. Ma ka por ba start tam nga pyllait video 7 baje. Tang haba 12 seh la kut, hooid kut noh 12 namar ba ban pynjrong shuh ruh. Kam hap shuh re. To ka hap hi da pynjrong, pynjrong tang ba kawei pat. Ka Christmas ka la hajan. Te phin ïa peit series ne phin ïa leh kmen Christmas te nga kwah ba kan kut shuwa ka Durbula. Nangta kan sa wan sa ka Christmas, New Year, phin ïoh ban pynleit jingmut noh ha ka ïing, ha ïing ha sem jong phi, phin leh kmen Christmas. Te nga ruh kumjuh hi. Mar mynta ruh ha jingshisha, shai ka sngi la dei ban poi sha Ngunraw tang ba hap ban pyndep ba hap pat ïa kane ka Durbula, te hap ban shuwa Shillong. Te hap ban kut noh 23 tarik. Sngewkhlaiñ da kren shnong chi ban pynshngaiñ nongsiej. Ha ene, sngewbang ha kren tin shnong. Phi en shano mynta? En ha noi ha sor wan. Nang mut ïa pyndep ni kam ni jam. Ni bang bha mo kren Nongstoiñ mo kong kong. U bang ba kren Nongstoiñ. Ki kren Nongstoiñ de mynta kren noh ktien Bhoi ho ba comment kata. Kren ktien Bhoi ym long to. Nga mynshuwa jaka khyndai sha poi Bhoi. Te kren ktien Bhoi to ho ste nangta. Ew, da poi Bhoi te lah beit kren. Da en noi kren marwei kren maw Bharat. Hoste, te em num tuk te ka kam hoste. Dapat. Am kum, em da di ba kynduh te da phi kren Bhoi beit ju kren Shillong da. Te nga lah beit hi kren Bhoi ruh. Lada bym sngew to kwah ha ban kynduh ïa phi actress. Lada ym don lockdown em, 2022, ngi plan hi ban leit pyni kylleng kylleng ïa ka film Ki Ummat. Te nga antad ka shnong Pynslam. Mynta than Jaintia, Laitlongkot. Nga sa pyntip. Te lah hi ban ïakynduh. Nga ïohi phi Nongstoiñ tang ba nga lehraiñ ban leit kren. U phi lehraiñ beit palat. Nga te pynleit rung to ka market complex ne ka i kumto, ma to ka ïew ba heh ba khuid ba rung shapoh ruh. Ka jam long kum poh PB kumto da rung shapoh. Tang ba long dang kham kylluid pat hangto. Te dih rung hangto. La choh chondur bad ki para shnong hangto, iwei i kong ïalam ki khon ki ktoi. Ïa kren beit namar buji nga. Nga ïaid kale kale ong tip ïaid standard re. Ïa kren beit. De ki ji paralok nga ter seh kren. Hai. Nang leh live video nga ong pyntip lypa te ban pyllait ïa ka serial Bula shibit. Ini doktor iba. Doktor Hadur Bula. Doktor Kubilai. Doktor nang pun mention. Hadur Bula. Ni ri para jong nga tang ba pyni tang ka shkor pat. Oh, tu la pyni bniah ruh. Ïa, ïa. Ka nongut ani jing 200. Em, kam pat paw re ka view ne. Em, 400, 404. Katu ka dei ka like kane. Em, katu ka dei. Ai. Oh, sha, 400. 404. Ba dang mynta 400. Am peit shu mo. Last view ynda la kot shibit kano. Mynsngi em duna te. Ai. Ma ki leit trei te mo. Ynda kum nga leit te don sha shnong kata te leit put badan, oh. Por tam di put badan. Oh, leit, lehkai khyndew leit put kper. Wan da kane sitnga ni tang sri jong phi khublei sis. Ïathuh ïa buno ïoh pana ne patrai. Ta chir hadur bula. Sopej hadur bula ho. Ka ïa chon pana ni chok biang patrai. Kan rat sa chir bit ho. Da la pyllait. Nga tip phi la kyndeh bha bad nga ruh mynne miet mas ynda ïit nga peit. Ani nga la kyndeh hi tuk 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 tuk. Ka don pat kawei ka sien kaba nga la ak mature palat, la ak tymmen heh snem palat. Haduh ba ngam peit shuh. Ïa peit tang ki bahaïing. Ïa peit tang ki bahaïing. Da peit nga kane story ïoh i pana. Duh, snai ah. Phi la vote ïa i pana to. Pana trai kata i la phuh samrkhie namar phi la vote ïa i pana. Te ngin sa peit ïa ka result, ka jingpynbna vote ka dei ha ka 23 tarik. Ka bynta kaba 12, te jop pana ne jop pa trai ngam tip shuh. Pynwi pat ba 12 lashai mo. Lashai ym pat ïoh, ym pat lah de ban upload ka part 12 namar ba dang rit channel phi ym don don no. 55,000 ngut ki nong subscribe te. Peit hangto pat ki nong peit ki don kumba 2 lak tam ei ei te nga kwah ba kin ïoh peit lang kein baroh. Elisha Nongrwet, ka best pat kongkong kaba phi ïa shna story. Nga kwah peit palat te kongkong pynmih kloi. To kong Elisha. Phi enjoy bha mo shatu mo miss. Ha, hano sem teu? Noi mynta, hangne mynta ne sha, por leit Nongstoiñ, leit Nongstoiñ tang leit sha. Nga enjoy beit ïa, phi tip nga enjoy ka kam beit mar ba. Malei por ba treikam te hoi, por ba shooting tu te nga long serious te mynta pat te nga pynsamrkhie beit ki artist mar ba. Nga hap ban leh kmen ha ka kam. Mar ba ban leit shang te teng teng shu loss kai pisa long tam mo. Te ngi shu leh kmen, ngi shu ïarkhie, pariah beit tang te baroh ruh artat ngi don beit kiba heh nia suda, kiba heh ktien kum ma nga. Dei ban kren hi kein jar ka ktien shnong ho, oh, dei lil. Mynta oh bnai bareh. Son pynoi ha Sohiong ho. Oh he eh, shnong Sohiong ruh la heh bha dei. Biang man. Sa ngew da la moit u snem thymmai. Hynrei en lockdown ïa rei te la choh beit yn pynji ha thaiñ shnong Lhoi. Actress bha kren ktien Pnar. Bhalang sutnga. Ngam ani ktien Pnar. Lai, na, om nang tu. Em, da kynduh nga lah ïa ban kren. Lada nga shait sngewtynnat ha da kren ktien Pnar, da kynduh kumtu jong i Ma Emdor, i kpa jong Kiki Garot, te i Kiki Garot. Hap ong i sar Kiki Garot. I shait kren ktien Pnar, sngewtynnat bha kren ktien Pnar. Te lade ngam pat da nang bha re ktien Pnar tang ba khyndiat khyndiat nga lah hi ktien Pnar tang ba. Shai shuwa ban wan pat te sa phone ki nong Pnar. Hikai ktien Pnar, da poi sha Pnar ngi ïoh kren ktien Pnar mo. Balei mo phim pyllait ïa ka film Ki Ummat hangne sis? Ka film Ki Ummat la shna ban pyllait hapoh cinema. Te mynta ngim nym pat lah de ban pyllait hapoh YouTube kein, ngin leit pyni shuwa kylleng kylleng namar ba ki don ki jingrwai, ki don, ka film heh em ka la kham lut. Te ïa ki series pat ban shoot tang ha ki shnong, artylli ki shnong. Te ka film heh pat te ha ani hap shoot bun ha ki jaka. Te ka jinglut ka la bun. Te hap pyllait shuwa hapoh, kum ha ki hall. Te dep nangta pat te shuwa nangta. Kato kane snem ne ngam tip mo, namar ngam dei try ma ka film Ki Ummat. Te ngam tip i sar in pyllait lano ka film Ki Ummat ha YouTube pat. Te nga pher dur shisha pat. Ngam long re kumne em ha film Ki Ummat, film Ki Ummat te haduh ba itai samla jong nga i ong ba kwah ban ïoh samla na ba long kum actress mat na ba jai jai, ba palei. Namar na peit ni ban la mynta te na ba heh ni pla blaw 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 ba dukhi ruh. Te ïoh kwah ba ïoh ba jai jai haduh kum ruh ani da don ka briew kaba long kum to actress mat la kem tiang. Ka film Ki Ummat ruh ka don hi ka khubor kaba best ha. Nga sngewtynnat ha ka film Ki Ummat ruh. Te pat ngam peit shuh re da phi ïoh pana kynsai bor Mylliem ngam. Ma, ka peit ha ka part 12 peit beit. Namar ka part 12 ka dei ka jingpynbna vote. Jop pana ne jop pasan. Ha. Khot lang itu iwei ruh. Ni sa hi kong Ribok Kharbani. Asa ha Mawlai shnong trai de Nongspung. Tepat. Actor sabha kan ni bhalang sutang tepat ano pynmih shibit por 7 baje. Nangta pat Sahid Ali, hello, first love beit ho Ernest. Ani, ki nongvote Ernest bad ba ba te, ym tip shuh jong mano. To, ka shong ka jingvote jong phi, sa peit ka part 12. 23 tarik. Coming Nonglang. Khublei shibun ba dang lah i panah hi mo kham tip sngi. Balei ïa da sa ai kyrteng ka dur bula kato. Kumba phi la peit kitu ki sien kiba la dep, balei long dur bula. Nga ruh hangtu para balei sa ïing kia ruh long hap long dur bula hi em. Te kup dur bula te utu u khun ruh ha khmat kumne kup dur bula. Te dur bula ka long kumne kan. Nabar ka long da kumwei, napoh ka long da kumwei. Bad don ruh ka dur bula, kaei kaba paw shabar bad kaei kaba don ha mynsiem ruh ka long kumjuh. Te ngin peit kaei ka story jong ka dur bula pat ynda la kut. Te ngi lap ne em ita ka dur ba shisha hapdeng kine ki dur bula namar kane ka story ka long suspense. Ka long shai beit hadien. Haduh ban ap result, phin ym tip da kut kumno ruh. Te em, ka jingpynkut kumne shu ïathuh noh ba phin sa ïohi ruh ka khun haduh ynda ka la heh. Ym dei tang itu ba dang rit, itu i ji ba dang rit. Haduh lashai ynda la heh ruh phin sa ïohi. Wow, sa khun ka bit kpa sha. Awat khnang ka dur kaba bit i Ernest. Ban pynshngaiñ nongsiej rkhie bait bha hu hu phi. Hap rkhie beit hoi ba namar balei ong. Lada da ïakren ong da khlem rkhie teng teng. Teng teng nom no shu samthiah. Te nga ruh teng em da wan shim klas ki nonghikai kiba pynrkhie kham peit mat. Da wan ba jem ktien ong. Nga shu samthiah. Por shong klas 6 lei ngi mau da shim subject history te sir i kren beit jai ngi ïohthiah. Mar shu ïohthiah i kren eh long dur kumtu beit. Te nga ruh mynta nga lap kein ba nga kwah ba ki nongpeit kin ym tang hap kren eh beit. Pynrkhie khnang ba phin peit mat. Ri biang ngun. I shlai ba ine sis da don ha jan te. Ngan ai shi bok. Biang beit sis, jan jan te phim lah rkhie re. Pynmih mo kongkong dur bula, happy Christmas kongkong hooid to, khublei Christmas phi ruh. Treh noh u pa na phi kham bha jinglong nai treh re tu pa treh na beiñ eh hooid. Hooid ka dei sha tu pa treh tu la beiñ sha ka noh snem mo. Bapli lo dang dei khynnah rit. Sha pynbiej kit khunrei bapli peit de hyndiat ruh mo. Ni nga ruh i shai pasan tang ma ngam tip pat. Ngin peit ïa ka result ka jingïakhun ban ïoh long u khlieh ka ïing mano u panah ne patrai. Te dei phi Lyngdoh pat ngan sngewbang bha ban pynmih kloi kongkong phi ba briew ba nga kwah long kumba phi. Dei phi Lyngdoh ah. Kwah long ma nga sis. Tat mom tu. To long noh tang ka jinglong ma. Long beit ba ku samki ba kmen ba long long positive beit teng teng da kren sniew ki ruh me pe nen ma blei think positive beit. Tang ba hap don ruh ka jingsiam dei ban shu bha bit beit. Ma pyrthei mynta tip em. Ym lah shaniah ino ino. Tang ba dei ban don pat ka jingstad lade. Tang ba kiwei kin ym lah ban pynshet king ba ïong ïa ngi. Mo ra ïa phi ma ïa ngi. Jingson i kongkong tynlor kata ruh ha ka heh rkhie. Mynta la nang hi ban son ruh ma la ban leh style namar balei ba shusha kynthoh beit man ka por namar ba ngam ju nang leh style. Te la mynta ruh tang na shoot ruh teng teng bun ju lap sat sniuh re namar ki i ba nga ma ka dei ka channel la jong te ak dei hi. Te la long la beh hate ka kam la concentrate beit kumno ban pynitynnad beit ïa phi ki nongpeit. Concentrate shuh ka dur lade ta ayu teng teng. Ka bniat u ka saw kwai teng teng. Ka lain ka style em ngam pat. La re bun concentrate mynta ngam tip shuh ki sngi ban wan. Mynta te dang long beit. Kumba long beit te, long natural beit. Sa kawei ka dang shapti ta make up leh style ruh namar wi. Kan bha re. Coming Nonglang nga jinan sa cho u Ernest habu abanala wa kendeh ti por ka ïa kynduh ha ïung ong Ernest. Eu kan rat sa chir da la pynlait pat la pynlait ka bun. Pyni bang ha Bynther khlem ïoh leit peit tuition. Oh, Bynther. Bynther, Bynther. Tu ha Bynther pat khlem ïoh wan da ngan tu ruh. Tem, tip shuh kein. Kat ka jingpynbeit ki trai jong ka film mo. Kin pyni shei shei. Ïoh pa trai hi i kiaw jong phi ruh. Ba bha sis. Hooid, i bha palat Mikha. Nga ruh em ha real ruh em don Mikha ba best ha. Mikha jong nga. Ba bha palat tang ba i pa pat im da lang re tang ba. Kane story de bula jan, story de bula jan. Srim hi story la de ruh. Ka jingmiss i khun ïa u kpa. Ni kata musim to. Sa topic kwah rki. Ki ha phi dang ïit khmat lei. Pang khmat da jingshang dang ïit khmat lei. Teng teng dang um tu ka hap. Mynne nga la leh um tu ïit khmat. Te ka la neh. Nga jied dei ne hi long ïit khmat miaw long ïit khmat ïu ne. Ma bam imat. Ki bam raja imat ka tu ka shyntur. Em bam kwai. Ka bum sha kwai ne ïoh ba u siat ïoh ka dum sa. Kren. Ri Yolin Lyngdoh, oh, khublei sis. Nga la kwah bha ban peit ki dur bula te sister. Shibit la ïoh peit. Pyrshang te actress kren ktien Pnar bha lang sut nga. Ho te ap sa pyrshang ho. Sa pyrshang sa lah beit. Pyni lem sha Nongsngu se kongkong. Sa ïoh beit hi pyni kylleng kylleng. Duwai ba ngin ym ïoh lockdown shuh. Ne kata ruh ka jingpynïaid Kynrad na jrong mo. Ngi long kumno kumno ruh hap kmen hap hun hi. Kat kane ka moment. Oh, sorry, kum kren phareng. Kat kane ka khyllipmat kaba ngi ïoh mynta long kmen beit. Long kumno kumno ruh. Mynta pat nga te nga pan ba i la leit buh hospital hi ïa i Bani, i la kha suk ïa i khun. Duh ruh i shah pan. Dei ban ym phai shuh phi shuh kpa trai. Happy Christmas ban la keep it up. Khublei. Tang ban trei ruh la sngewthuh la kwah peit palat ïa ka dur bula. To pyndep kam chwa, pyndep kam chwa sa chir shibit por 7 baje la chok chir beit. Kumno phi khlaiñ ba lhuid. Hai ki, ha, nga khlaiñ kong. La long. Nga itynnad i Pana i babha jinglong i tip sngi ïa i Pana. Hooid i bha bha i Pana te. Te i pa i ba phah skul ïa nga ruh em long harial ruh kein. Nga ruh don pa khynnah tang ba i long kum pa trai. Babha bha. Nga i kum i pa lade hi. Te ini Pana i bula ruh dei babha bha. Mynta pat. Bha banai wat lok kum ka story dur bula da ïoh samla kum i ban la te phi la don khun shisha ne kumno. Em pat don khun re ngi dang leit skul. Tang ba shu shna ka story te. Hap pule shuwa swat khun. Trei kam shuwa. Te ka shet la don khun pat te sa shu shuang peit noh ïa ki khun mo. Phin na bok kharpor ngi la lynga. Kam lah Pana phi ani. Skhem. Eh, skhem. Skhem. Oh, skhem. Khlem ïohsngew re, la edit film. Ïohsngew re. Katno pynmih kawei shi sngi sa jan sa lih ki bniat sa saw myrteng. Sa kawei shi ka bniat lei ka saw beit. Bha lang sutnga. Oh, ngam da nang bha kren ktien Pnar namar ba pat da ju mynnin. Te kumno sha ïoh poi ak ktien Pnar mo, hap nang hi. Oh, where did you stay? Where are you stay? Hap ong tai mat. Nga sah sha sor Shillong. Nga la kwah ïohi haduh kut. Ka bynta kaba kut ka dei 23 tarik, ka pynkut 23 tarik. Te kan kham jrong, wat slai mo, kam lyngkot re ka bynta ba khadduh. Nga ynta la dep pyllait khyndiat palat ka bynta ba khadduh ruh phi tang. Ih, dap peit de. Te kan kham jrong. Actress lada phim kren ktien Pnar ngan sing rwai noh. Ngam nang kren ktien Pnar. Nga sngewthuh. Em ri ba don lang te da kren tang nga nang hi mano man lang tang ba. Em don lang pat te em lah re kren ktien Pnar sngew ma. Sa lah beit hi ski ski. Bun pa trai te nang lah Pana te. Ïoh mi gi sa ïoh. Ki nong vote ïa Pana bad pa trai tu te. Tip shuh tang mano. Star Nongbri. Ïa shnong na ei, Nongspung. Pyni kloi namar la kwah peit. Michelle Ramukhim. Dubla phi te na ka dang ding mat ni Ernest te kan mau khun tang da dih khor kong kong hoi. Kwah i bha phi pyrthei kong kong. Sa ïohi beit hi. Namar te nga shait dei pynthied. Piar ïa ni me teng teng sha ïew don hi ki paralok kiba ki kynduh ha ïew ha ei to ïa kren. Tangba teng teng pat nga dei briew ba ïaid stet ha ïaid lynti. Ym lah ïoh kren re. Ba ïaid lynti ruh shu mareh. Teshwaniki channel. Thank you bro. Old is gold ho. S Dingdoh. Ani. Ngam tip shuh kan. U briew pat um dei pat em ka ksiar te ngam tip shuh kan. Um kylla ksiar ne em kan. Phi Lida Lyngdoh. Thank you sis. Bah Rit Nongrum, hi Bena Nongsiej, Merry Christmas and Happy New Year. Kumjuh ïa phi ruh. Te shnong trai phi hangno, shnong trai nga da ïa Nongspung. Lingstar Khajana leh sngi ho, oto. Mynta pat Meres Manga Jikhain. Khublei sis. Wan pyni ha Mawkyrwat mo. Sa choh beit wan pyni ha, sa choh beit wan dih pynji ha Mawkyrwat ruh. Snem thymmai, anta, da story jong phi, khublei, Rap Channel, Barisha War, ñiom beit ha i Pana mo. Te, se shad lashai. Kiba kwah ban ïa poi bad Pana ai. Da dei ba jop Pana se shad, te da dei kiba vote i Patrai ruh, la da dei ba jop Patrai se shad. Ñiom beit dur bula. Ani la bun ha nongbud i Pana hangne te tip shuh Patrai te la duh jingkyrmen. Atur sapa kren di ba. To, shi kyntien mo kren pra to. Chuan lai phi, chuan lai phi. Nangta pat. Phi leh kram phi. Nga maya ha nga ïa poi nangta. Oi, shuwa pra no. Sngewbha ha pyrthei. Du chipor donhi. Wat lut katba dang im i heini. Ïoh hei i sah noh. Kham mynno chadien. Wat kmen lang i naduh mynsiem. Kmen lang naduh i mynsiem. Te shu ai noh tang da jingrwai na ka bynta i, ngan tu i Bhalang Sutnga, ngan ai noh tang da katu jingrwai la dep rwai. Wan kren la. Ribok Kharbani, khublei Bah Ribok. Mary, kumno, kumne nga khlaiñ, share lang channel jong nga ruh mo. Hooid to, sa share Instagram, ngan sa share ha WhatsApp. Ai tynat bha ïa kong kong ban la nang kiew shaphrang. Phin kam hok ïa ka sap ba phi don, khublei shibun kong Iban Suklin Wanniang. Lah beit Pana i mana ai Balang Gamers. Lano wan shnong. Tip rat dih shnong la step tharai. Step ka sngi ne la shi sngi. La en sa ka advance Christmas. Kham dih i rwai special number. Tip shuh ngan nang rwai ne em tang ba pyrshang beit. Shinu lai phi, nga maya nga ïa phi kong. Thank you Pynshai Dhar. Oh, Pynshai Dhar. Shinu lai phi, nga lai shatai nang. Te nga maya ha ïa phi, kumba nga ïeit bha ïa phi. To khublei shibun. Khublei shibun. Best friend na la kwah peit palat ïa phi. Treh ne em ïa Pana ha ka part 11, keep it up. Happy advance Christmas na. I Bah Kmen Dkhar. Khublei kong i Bah Kmen Dkhar. Mynta pat i tymmen ïa phi mynta ka sngi. Mynta ak ïa ka, mynta dang shu wan dep shoot ïa kawei ka bynta ba ak tymmen. Te kan don kawei ka scene kaba da i tymmen shisha shisha ni phi da peit peit sa ong wei wow ti ban da la balei u tymmen kumtu. Ni ba la ak tymmen. Mo balei nga shrai shisha da ka don hi kawei ka scene kaba phi noh. Ni i kumba 40 snem 38 kumta hi imat. Dang lah patrai phi namar ki briew te don beit jingbakla. Bani ka shadap. Ani tu te nang bud i patrai bad Pana te kumtu shuh mano ba jop. Khublei shibun ak ta song. To khublei phi ruh Bhalang Sutnga. Dei shnong na ei mo. Nongspung Well Lyngkhoi. Oi. Apa i. Bhai phi Harial. To mo lashai dei ban. Don por ban leit pyni film. Sa kynduh beit hi nga sa pyntip lypa hapoh YouTube. Te lada phi la subscribe channel ka mut ïoh beit hi ka jing notification. Kumba ong ktien phareng, da ong ktien khasoi te ong kumno to. Sa shu ong tip beit. Ma nga lah ba try phi ïa pana ïoh long durbula pynban i pana hadien. Ka dei kata ka don jingartatien bha kane durbula mo, lah pana ne lah ba try. Te kynthei pat teng teng hap long kumne, hap long da la biang pat na lade em, da khuslai eh to kpa long kumno. Te ka don ruh kata ka message kawei ruh. I kane katu ka nongak kumtu ka long kumno hadien ruh pat na batai. Peit result pat 12. Nong Izel Star Nongbri, phi leit skul ha ei, nai leit sha patrai. Ei, nga sa pyrkhi palat ni tep. Ani ki nongbud em i patrai pana tu shu jop mano ke pat tu. Dang live voice, live video. Wan pana sa wan. Pana is coming. Muna kwah ïoh, kwah ïoh pana ne, kwah ïoh. Ani ngam lah ñiew shu da ka WhatsApp pat. Eh, kane hap kren kane, ne. Ni ba ong phi te. Oh. Oh. Ni ma bukan. Ni ma. Nang leh phi kawei ki sien. Sorry. Tolong yang kiri. Saya kata, pynwad mi kha na. Tu, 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 pynwad shibit. Ki leh sha te kawei ki sien. Eh, wat nan kan sa ini pana. Hap pyndep noh kane. Tak, yes, pyndep kan tu wat kan. Te i pana te i dang kat beit ka por ba la kuno kuno ruh. Ngam tip shuh pat. Hap pyrthei ruh dang kat. Hap pyrthei ruh dang kat. Wah, wah. Eh, nga sam ki palat beit. Ba ani ki nong ai vote em. Long kumba khun u Joe Biden bad u President Donald Trump phi. Ani ki leh vote phi pana tu patrai tu ngam nam shuh. To ka jingmutdur ma. Te dei u patrai. Ka mut ngi shynrang da shu bud da dei kiba vote ïa u patrai ka mut. Mut ïoh ban sim ngan kiwei kiwei shynrang dei. Mut pynarmet beit, mut da la dap khun 6 snem, 7 snem da la heh, shu leit shop beit ïa u patrai. Ka mut naduh dang kha um kam hadien tu u ong hana ngan shu bsa te khun ngam shop. Long da la heh kwah shong, sum da la shu shawei. Sngap, sngap pana u sei nia. Ngi kum pana te ngi snei am. Ani, pana u sei nia. Ki don pat, ki don pat ki jait jait pat, shu bud lada ka long kumne. Thap kti, dai pana. Te long kumno kata. Ka dei jingshisha pana kata dei. Em ka long kumta kan shu bud lada ka leh ka kynthei, lada ïoh pana, da u kam ni hap te. Long kam dei te ban, om na. Ka dei ta jingshisha ha. Mudui ma lada ka claim hi kynthei dei. Long isih kan ma, lada ka ïoh shawei long ka ïoh no itu, isynei te ïa utu patrai ma. Ha, ka dei. Ba u leh hi dang rit te. U leh hi dei. Ani kane pana sngew wan, sngew dei sha ani la shu jadu. Tang shu kup dur bula patel ong la pa. Da ka sing khaja sha bong. Phir phim treh te nga dur bula, pyneh beit la. Haru ba kut pyneh beit. Nga ym ïoh ri ne, nga ym ïoh ri. Sapei ka result mynta dang don ha ka vote ka jingïakhun. Te kiba jop, patrai te sa mut sa shat. Te kiba ai vote ïa pana pat te sa shat kat ba jop. No ta vote no. Em, peit ïa tu, peit ki message. Ni nong vote ïa patrai pana ngam lah pule. Sha tu patrai. Patrai ym don re, te ki leh shatai phi. Ni ïa dien noh. Ti pana ran pyni nia. Em ka dei jingshisha pat sha, ti patrai ïa i kano snem te. Ni. Ïap ler. As jingdok shipor hi my favorite song. Hooid, nga ruh sngewtynnat bha jingrai. Khublei, khublei. Khublei, khublei phi baroh ba la join ka live video jong nga. Low battery level, please charge. Kumno kata? Jan dang battery. Ruh ba step. An ruh mynta khlem charge light ka phone. Khublei, Bah Marbas Kyrkalang. Nga te kwah bha ban map. Phi Ernest. Ngam tip shuh peit beit pat tu. Bah Duh Khongïang. Leh kumno? Mat phang khadiem nga lei mynta khreh tu jingrai man ka sngi mynta ka rol 21 tarik 25. Very good bro. Sa rwai bha mo. Phi nang bha mo ban kren Pnar. Nang malu mala. Phi sah ha mission Umlyngka ne kumno. Umlyngka Mylliem ngam sah ra shane ngi shu wan shoot shane Umlyngka. Khublei shibun phi ruh jong ka Pnar actress. Khublei shibun phi ruh. Ngi la deng. husiar ba skuin mo. Oh, ine dei. Ine thied na aïu. Na itu, na Nongstoiñ, pale Nongstoiñ. Arung hayo em, ine khuilang ïa bi. First time lang thied kum kine. Ba na ba khlaiñ jingmut jingpyrkhat khlaiñ tyrpeng ruh nga te kwah ïa i ba phin ïam ba phi shait ïam beit ha dur bula. Nga pat na i shrai da ïam em i sniew dur ha. Oi. Hap ban tu ba khlep kot ruh hap kyrnam tu. Oh, ade. Hap ban thoh tu. Dubin, hap ban thoh tu dubin tu ruh. Pom sha shu dei. Ap mo pu kut ka live video sa shipang. Kano baje mynta? Kan re, ap la chir nga ha baje. Ei, bu premiere na, lang na premiere. Kan hit, kan kam yu ta. Ap premiere 4 baje phi. Mynta 3 baje la long. Ap premiere kam shipang. 7 baje am pyllait. Te 5 baje. YouTube ong best da premiere yu te san 2 kynta e. Mar kia kan dek kai da phi. Kali se ong pyllait na ne. Pyllait na ne. Ni pana re ke. Ngin meit than re pana. Ong lada ki vote ïa u pana, em pyllait kloi, lada ki vote ïa u pa trai, ong ïa u pa. Ani ta la biang jang kami sha re ni na ruh sa pei me ka result. Nga dei nong new vote. Hooid, ngi don shane mynta dang shoot, ngi dang edit shane. Shong noh marwei phi, nai pana, nai pa trai. Shong marwei ruh ani bylla ruh ba jynjar mo phi mynta. Bad bylla ruh ani tip shuh kein. Tang ngin shu peit ka vote. Ko lang ïa nga ruh ban ak ha ka channel jong phi namar nga kwah bha ban paw ha YouTube ban leh hi te. Ngam ler. Hooid to. Ani pana la ïoh i dur. Ñe bit bad i pana kham i ba jinglong. I scam. Ani nong vote pana la. La jan jop pana phi la tam. Ap ler. Mara ba jop. Em, sampai ka result kan dei ha ka bynta ba 12 jong ka dur pula. Oh, ta pyllait ïa ngi. Ni ngam lah sure ka sampai ki palat. Nga pule ka comment ngi ap ler phi ani pana pa trai pana pa trai. Ïa Ernest im dar re, Ernest likai je itu shu. Ernest Cynthia. Tu pa trai pa je itu Cynthia. Phi pule klas ïa u banala. Ka pule MA. Ka snam namar ka snam, ka ksuid namar ka ksuid da pyrkhat bha mo. Ba duk khong ïang. Ha, ka dei sha kata. Pa trai i shu buaid beit. Kwah ïohi i pana ba ïarap ïa phi por ba phi jynjar atras. Hooid, phin sa ïohi ta ka sien. Ba i pana em. Peit shibit ka pat ha ka bynta ba 11. Ba na la phi dei na mission Lumpongdeng em. Em, ngam dei re shane. Tang ba ngi shu wan shoot shane. Mynshuwa pat nga em ïa shet muda ba dei nong Bhoi namar balei ngi leh shooting sha Bhoi. Ba ngam dei nong Bhoi. Nga dei trai jong nga dei Maram. Nga dei Maram. Tang ba Maram Bhoi War ruh dei juh hi mo. Te ka trai jong nga dei Maram. Te kumta ruh kum kren ruh teng teng phi sngewthuh waiñ. Roiñ ktien Maram beit. Sa kawei tip kan bha rei leh bun ong leh standard bha ruh. Te sngewbha na rei. Peit beit ka story nai peit rei bro wen no. Network palat. Network ani. Wat sngew i ma la jah shipang. Ma ba network la ta tu la wan. Wan. Oh, mi du. Ai hotspot lem. Oh.